Ha ka por ba ka don kata ka dustur jong ki mraw, haba ki briew ki pynlong mraw ïa kiwei pat, kiba riewspah ki don bun ki mraw. Bad ban dup pynïapher ïa ki mraw na uwei pat u kynrad, ki shait shon shap ha ka met jong ki ïa ka dak. Bunsien kita ki jingshon shap jong ki ka long da ki nar ba nep ba la tang ha ka ding, ban buh ha ka met jong ki ba kan sah ïa ka dak. Bad kane ka dak, lehse ba to kano kano ka dak jong ka kyrteng jong ka kynrad, ka pyni ba une u briew u dei jong une u briew uba long u trai jong ki. Kane ka long ka por ba ngi don ki por ki briew ki long ki mraw jong kiwei pat, ki trei hapoh jong ki, ki im hapoh ka jingpei jong ki, bad ki pynlut baroh jingim jong ki, bad u kynrad u ong, kine ki briew ki dei ki mraw jong nga. Shon shap ha ka met jong ki ïa ka dak ka shin jong u trai, ka kyrteng jong u trai ne kynrad. Bad ha kane ka dur ngi lah ban ïohi haba ki briew ki wanrah ïa ki mrad na Assam, teng teng phi shait ïohi ïa ki masi baroh ki wan ïaid ki jap na ha surok. Lada ngi peit bniah phi lah ban ïohi ka don ka dak ha man la ki masi ki la buh, lehse da ka rong. Ba pyni ba kine ki masi ki dei ki jong une u briew. Wat lada don ar lai ngut ki kynrad kiba wanrah ïa ki masi, man la ki masi don la ka jong ki dak ban pynïapher ïa kita ki masi na uwei pat u kynrad. Ha kane ka dur ko hynmen ko para, ngi ïohi ha ka pyrthei baroh kawei, ki briew ki shon shap ïa ki briew ne buh dak ha ki briew ban sngewthuh ïa ka jinglong kynrad jong ki. Mynta ka sngi, kane ka long ka sngi ba ngi shah sa shisien da ka bor U Blei, da ka bor jong ka jingïeit U Blei, ban shon shap halor jong ngi, ban pynkynmaw ïa ngi ka jinglong trai jong ka jingim jong ngi, kam dei ka jong ngi, hynrei don uwei pat uba long trai jong ka jingim jong ngi, bad ngi pynneh ïa kata ka dur jong ngi, ngi pynneh ïa ka identity jong ngi.